Wat sungutenat bapio tang kajing im ka besuk ka bajai-jai ka bomdon ka eryong. Sungutenat habawan ki eryong ha kajing im namar ka yarab banlong unoyakun ubajom. Ya kanil ong Presiden ka Voice of the People Party VPP uba Arden Miller basayaw moy ubadeiru MLA ka Nongkrem constituency hakakhat arterik kalalingkon habawan Aiman sim bat kitbok kitriang yakin ripuingut ki samla shenrang bat kentai kibala pendap ya kejihikai banlong nong apahara ne security guard hakashlem sub center tornado security agency kabadai trai da uba pendap lang muksor kabadon hakashnong dainlen West Giant Hills district. Ngawan ang ni sotrat ban I uniu samlarang ba nama hadin buwan ban syongkai ban ngah ko gising yeng ali ban kli u shibon ke bat hadin bang atip ola de u dan pa police department ngala kli jingkli te kala pen show e gamen sim ga janga ya ka rukom perkhat ka jong u uniu samlarang ba u belarai ban ino ya ka kam sarkar ban sedang ya la ka jong ka kam kalong ka jing pen inuksa ka babha Marting na buwan na preng jungi ngila syusyani abay tang kam sarkar. Ngisngo bala ringimi o kam sarkar mdon da kuwi pat kakam. Niu samlarang baha upeni ya ganuksa ka babahatam da bau ino ya ka kam sarkar ban sedang ba dengan ka kam om dei tamun email de hinde bon thau kam ri kiwi. Pat ka don ru kawi ka jinga thu tamang am sngo ba kanu ka badai bangan keren hang ni. Ka ba kampin show men sim syusyu ya. Ya ka rukom perkhat ka jong liu samlarang ba de namar ka takadaw mentan marsen phu ni bong bangadan sini te ngaru ngam da ya da galinti da kumni kumtai banong bangan aidaw bangan wan ngam tip lupa asu de ban wan ya I mean sim lem bani ket bok lem tenrei kumbakalong hi menta kai ka ba uniu samlarang ba ukren kanum longkas kai ka alinti ka besuk hadi mula sing ya gani ka agency le jong mo ka security agency kablai ka teng sub center tornado mo security agency kin haban ya shibon ki lenti ke be banaban kit khia ban ai ka training bad don kalat ru le si kumdo ban pendrung yakini ki trainees ki blada pass hakikam kalong ka jinga lenti ke be ba kham tam haba ngi em ma ki sngi ke ba kata ka jikhun ka jinga sat ban ya yo ikikam kalalong kabashir khai ka hadu ban hap ban yakni competition lani ka jinga khun ka ba kam dei suk ka basuk ka dei ka ba te ngawan ban I mean sim ngawan ban peni ba ngi kum kinong yalam ngini I mean sim lam baru kai ka bangila ban le ngin le tenring ngin wan pat ban kular lamar ngim dei kinong yalam ki basmutra ban kular trei kai ka bangila ban le ngin le ye kai ka bangi dei ban le ngin le kata gai kabang askwa ban penpau hagani por bang kitbok ketweng yapi ki samla ki bawan hagani ke training ba pinla ban pendep wat e tang siteng lenti wat ai ba ka jinge ka ba pi kendo hai ni sausan singi ken penlong yapi ba pin pai din no pide benon ka mensim ka basatar pide ben eran ban e ya kanu kanu ka kam siteng pide ben eran ban e ya kanu kanu ka jinghun tang siteng lenti niruk niya ya galinti ke be ila sedang ya ga jinglap manwanra ya ga sinshar ka kharar ka bakho naru usnam arajar shipo kidan shibon ki jingkan tho kidan shibon ki jingkran nringim pensngap niya bat kumba kalong mantang isngutunan baki pai ba kalengari ki sedang mar sngutu ya kata ka jingmentoy ka bakinyo lengba ka sinshar ka kharar ka bakho ngim jusngap ya ga jingpen rem jigibreu ngim jusngap ya ga jingkran ben jigibreu ringi smutu ningkong baka ei ka bangile ka de nam ta ka bet ka byang ka jingmentoy jong ki longdien mandin kini ki hep kibrit ki jingi ki belong ka persara jong ka jat benriu ngi geng nakam ta jongki banam ta ka lawi ka jongki ka jingkot jimot jungi hi kalong kumno bangin IT pateng ya ka ni ka jat benriu ha ki longdien mandin so bangin let no na ka ni ka perthai ka jat benriu ka baklang ka jat benriu ka baitli ka ri ka basngan ka ri ka beriu spa ngini kun ya kata katma ngenum kan randin ngenum ai bakanu gono kadau kan perlongi pengen sange no siteng lenti ka juk ko kom perkat ka di bandrung hapi iwe ki barung hagani ka jaga training wanum e ya kani ka jingya lenti ki bi tang siteng por bat habangi kendu ya ka jinge haga jingem wat sngo badai tang mafi ki be kendu ya ka jinge way pa ka way ka brew leni brew
kawai pakoi ke ying lene kawai pakoi kasnong nyimat ye ke jinge bat ke jingem ka basngo tana kalong bang nyimat ye ke jinge ha ke jingem habang nyimat ye ke jinge ka penmi ka mensi men ye khun bat habang ye khun da ka mensi ka bakut jumut ni job kata ka ke jingkemen ha ke jingem wat jusngo tana bapnyo tang ye ke jingem ka ba sup ka ba jai jai ka bamdon ki eryong sngo tana ka ba kiwan ki eryong ha ke jingem namar kata ka yarap ye phi bapino unoi khun uba job to plain kor kui phi baro ko ble shibon ble sha jang